Kachar persen jong keseng san perthei, ka BNP ha Bangladesh, ka Begum Khalida Sia, ka ai khoblei kisam mula pule, bari ka pajba ka biak ki halo ka jingpen kelem ka sorkar donbor, ka amilik ba ka kentui ki babun ban bu syarut ya ka jingpen hiar kapul. Kala kenturu ya barok bakin long ki bayasha. Wong Sekretari Jenderal jong keseng Umirsa Fakhrul Islam Alamgir ha ka wei kot khubor parang na Dhaka the Daily Star lengba ka jingkren ha ka phun mentang ke step. Mulai kenduk ya ka khela dia ha Evercare Hostel chung kandong ba Dhaka ha kapor kar arbaji chitang met ha ka sengi baar. Ka khela dasia kau de kandong ilam persah Bangladesh kalat na patok hadin ke jing aibor presiden kari Bangladesh hadin ke jing hiar syukrino ke menteri rang ba kari Bangladesh ke Sheikh Hasina kubla perri mentah syakwe pat kiri mamarjan. Layu i ke hadin selamba ka ikum ba ka kot ke khia dan bun mahajumut perkat panban ka ikumba kalat haj palat hadin baklami na patok ulaong kini ke char persen jong ka BNP kelayo ya ka pasport jong ka hadin baka sarkar kala penjenjar ya ka benyo ya ka da bunsngi hadrai kidang penkre bandra ya ka syabar benyo ya ka jing sumar ka bakhamba ki doktor jong ka ne ka hostel ki pat ailat ya ka ben syong haling sun wala kataru kibor penyat jong ka ne ka seng kidang buden ya ka jing jong jong ka ban sapen bait enda kelayo ya ka jing bet ya ka jaga sumar ya ka khelada pat lak bantip laong ufakrul haba kali to ka khelada ka pet ngor em ya ka jipen kala ya ka san perthei ha Bangladesh ka badang jadang syen fakrul laong ba kala pet ngor ba ka tip ya ki baro kala khoblai ro ya ki samla pule ber ki pet ba chung kane kari kala penhap no ya ka sarkar sencha dor bor chung ka awamilik kala kan turu i baro ban yasha ban long ki bajum not da ka ban rap da ki pet ba ki haban bu ya ka jingkwa ban nom dei ban siu kaliang da ka basniu henry kan dei belong ra ya ka jing itali hapokari kat kum ka jing ong ufakrul ka char persen jong ka BNP ka pandikana bani da ya ki tempel bat ki wei de ki jing mane blai habarok wei kari kalau ong baka seng klarai baka chatra bat ka ju badal kinam dong kti kini no ki kam thabo de kirit pai hak Jakarta kindon ka benta bakongsan ban pen scam yaki ka kerman baka jilong jemban kan salong ka batikana syen ki samla pule kin slit phai biang syaki jaka pule jongki ka jing e ya ka sarkar bak bak kin jet maka jimi biang juga jilong jaman jong san perthai ke bahok ke bakhoj laong unong ujar sekretari jong ke BNP